Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki bor Pulit ke East Khasi Hills District ki Pynkhlaiñ bha ya ki bor pahara hasilin ter ka Surok bumarjan bat ka Secretariat. Kani ke jing Pynkhlaiñ bor pahara ki Pulit kadeshwa ba ka Voice of the People Party kan wan ban ker tawir ya ka Secretariat halor ki mat jing dawa na ka Sorka jila. Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing Sdang bathuma ki jing ikai bapura katkom kajuk kabamta. Ke MIT University kadan bunjait ki course pat ki jing ikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong, but ki galalong ka jing shisha. MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalaway bacok.